ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa phai sha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ngan pule ïa ka dkhot kaba 8. Ka Baibl ka ong kumne, U Jisu Khrist u long u juh mynhynnin bad mynta bad sha bymjukut. U Jisu Khrist u long u juh mynhynnin bad mynta bad sha bymjukut. Phi, ngi im ha ka pyrthei kaba dap da ki jingkylla. Kat shaba phai ngi ïohi tang ka jingkylla suda. Ym don kaei kaei ruh hangne ha pyrthei kaba neh kumjuh bad ka bym kylla. Ka balang kaba nyngkong eh kaba nga la hiar sha kane ka 12 Balang ka jong phi, ka dei ka Balang Nongthymmai. Bad ha ki por kiba nga wan hangtai ha Nongthymmai, ngi hap ban ïaid da ka kjat na Lapalang ban poi ha Nongthymmai. Hynrei mynta ngi ïohi ïa ka jingkylla ha kine ki sngi. Bad haba ngi phai sha ka jinglong jingman jong ki lynti, ki syngkien, ki surok, nangta ka pyrthei, ka mariang, ki lum ki wah, ki shnong ki thaw, ngi ïohi ïa ka jingkylla kat shaba ngi phai. Nangta haba ngi phai sha ka synshar khadar, sha ka imlang sahlang, kane ruh ka don ka jingkylla. Ngi phai sha ki shnong ki thaw, ngi ïohi ïa ka jingkylla. Phai sha la ka jong ka ïing ka sem, phi ïohi ba ka don ka jingkylla ha la ki jong ki jong ki longïing longsem. Bad nalor kata sa kawei, ngan ym da kwah than ban kdew shibun hangta, ngi la ïa ïohi bad ngi sngewthuh. Sa kawei kaba nga don ban ong ka long ba ki briew ruh ki kylla. Mynshuwa lehse ki long ki briew kiba bha, ki long ki briew kiba tip briew tip Blei, hynrei hadien pat ki la kylla long ki briew kiba sniew. Lane ka lah ban long ba mynshuwa ki long ki briew kiba sniew, ki briew ki bym ju kynmaw ïa U Blei, hynrei mynta ki la kylla long ki briew kiba bha. Ha ka jingïadei jong u lok bad ka lok, mynshuwa u long uba biang, mynshuwa u dei u bym ju dih buaid, bym ju dih kiad, hynrei mynta u la dih buaid. O, ki don bun kiba mad ïa kata. Kat shaba phai ngi ïohi ïa ka jingkylla. Ngi phai sha ki khun ki kti, haba ki kmie ki kpa ki phai ki khun ki kti. O, mynshuwa ba ki dang rit ki long ki khun kiba kohnguh, hynrei ynda la heh ki long ki khun kiba ïaleh pyrshah bad kiba tam sneng. U lok haba u peit ïa ka lok, u ïohi ba ka don ka jingkylla. Lait noh ïa ki katto katne ki bym long kumta. Hynrei haba ngi ïakren kyllum, lada ngi phai sha ki para briew, ngi ïohi ba ka don ka jingkylla. Bad ka jingkylli kaba mih namar kata ka long, hangno phin buh ïa ka jingshaniah? Ym i lah shuh ban shaniah ïano ïano, namar ba ki briew ruh ki kylla. Ainguh ïa U Blei ba u don uwei ha kaba kum kane ka pyrthei kaba ngi im. Bad uta u bym ju kylla u long U Jisu Khrist uba ngi shakri. Une te u long u juh, ong ka Baibl. Mynhynnin ka mut kaba la dep, mynta bad sha ki bymjukut u long u juh bad um ju kylla. Lai tylli ki jingshisha kiba khraw kaba nga don ban pynkynmaw ha kaba ïadei bad U Jisu. Kaba nyngkong ka long ba U Jisu te um ju kylla ha ka jingïeit ka jong u. U long uba dap da ka jingïeit, bad kata ka jingïeit ka jong u um ju kylla da lei lei ruh em. Haba ngi pule ïa ka kitab Jeremiah 31 ka lynnong ka dkhot kaba 3 ka ong kumne: La slem U Trai u la mih paw ha nga, u da ong, shisha Nga la ïeit ïa pha da ka jingïeit bymjukut. Namar kata, da ka jingleh ïeit nga la ring ïa pha. Ko ki khun ki jong U Blei. U Blei u ong kata ka jait jingïeit ha kaba ma nga nga la ïeit ïa phi, ka dei ka jingïeit kaba bymjukut. Dei namar kata ka daw ba ïa kane ka jingïeit ka U Jisu u kwah ban pynpaw ïa kata. U ïathuh ha ngi ïa ka pharshi shaphang u khun sarong awria. Bad ha kato ka pharshi u khun sarong awria ngi lah te ban ïohi ïa ka jingïeit kaba bymjukut ka jong U Kpa. Kumno wat lada u khun u la ïaleh pyrshah, wat lada u khun ha ka jingsarong u la mih noh na la ïing, u la ïaleh pyrshah ïa la u jong u kpa. Hynrei u kpa namar ka jingïeit jong u, u la ïai ap khmih lynti. Namar u kpa u tip ba one day u khun un sa wan phai biang sha la ïing. Kiei kiei baroh kim bit kim biang te haba u la mih noh na la ïing. Ba ka jingïeit ka jong u kpa ka ïai ap bad ka ïai khmih lynti lano ba u khun ba ïeit jong nga un wan phai noh sha la ïing. Lehse ki don ki khun sarong awria hangne. Don na pdeng jong phi hooid ha kaba shabar i kumba ym don jingpher ei ei. Ha kaba shabar, haba peit ïa ka dur kaba shabar, biang lut na dong sha dong. Hynrei ïoh don na pdeng jong phi kiba la jngai noh na U Blei U Kpa ba ha bneng. Phi la jngai na ka jingïeit ka jong U Blei. Bad ka khubor babha ka long ba U Blei te u la ïeit ïa phi. Ka jingïeit jong u kam pat kylla. Kam pher haduh katno ba phi jngai. Kam pher haduh katno ba phi la leh pop. Kam pher haduh katno ba phi la ngam ha ka jyrsieh jong kane ka pyrthei. Ha kane ka step u ong da kaba shai, ko khun, nga ïeit ïa phi. Nga ïohi ki jingjaw ummat jong phi. Nga ïohi ba phim lah te ban ïaleh da lade. Wan ha nga, ngan pynjem ïa phi. Ka don kawei ka jingjia. U don uwei u samla uba wan na ka longïing kaba la long Khristan. Une u samla u la im bad la ki jong ki kmie ki kpa, bad la ki jong ki hynmen ki para. U dei u samla uba la tep ïa U Jisu. U dei u samla uba leit sha ki jingïaseng. U dei ruh u samla ba ïeit ban shakri ïa U Blei. Hynrei kumno re kumno, ha ka jingïaid lynti ka jong u, u la shah ïalam bakla. U la ngop ha ki jingdih buaid. U la ngop ha ka kiad, ha ki drugs, ha ki bhang, ki kynja, bad ha kiwei kiwei. U la im ha ki ktien sih ktien sang. U la im ki kam runar. U la im ha ki kam kiba jakhlia jong kane ka pyrthei. Bad uta u samla la kren ïa u la bun sien. Ki nongïalam balang, ki tymmen basan ki la ïawan ban ïasyllok ïa uta u samla. Ka ïing ka sem ka la shem jingsngewsih ba ka la kthang na ka bynta uta u samla, na ka bynta u khun jong kata ka ïing. U la long ka jingjah burom ïa ka ïing ka sem. Ka jingim jong uta u samla ka la pynsniew dur noh ïa ka burom jong ka ïing ka sem. Ha kaba baroh shipara ki dei kiba tip ïa U Blei. Hynrei uta marwei u la wanrah ïa ka jingjah burom ha ka longïing longsem baroh kawei. Haba ong ban ïa pynlong jingduwai, lada ïoh lad u phet noh na ïing lane na ka jaka kaba u don. Lada wan ban ïasyllok ïa u, lada um ïoh lad shuh um ban seh ban shong, hynrei ka dohnud jong u kam lah ban pdiang. U samla uba ïaleh pyrshah. U la kren beiñ ïa ki nongïalam jong ka balang. U la kren beiñ ïa la ka jong ka balang. U la kren beiñ lut na dong sha dong. Ha ka jingsngew sarong bad ha ka jingsngew dap biang. Hynrei phi mut ko ki para bangeit ba ïeit, phi pyrkhat haduh kata u leh, te ka jingïeit jong U Blei kan jngai noh lane kan kut noh na ka jingim jong u em. U Blei te u long ba dap da ka jingïeit. U Blei u ïai ktah ïa ka dohnud jong u. Mynmiet mynmiet haba uta u samla u thiah, um ju nang ïoh thiah, um ju nang ïoh dem. Ki paralok ka rhai, ka jingïadih ïabam ka rhai, ka ktien sih, ka ktien sarong kaba u kren. Hynrei mynmiet mynmiet haba u thiah, u ïam marwei marwei bad ym don jingsuk ha ka mynsiem jong u. U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong u. U Blei u ïohi ïa ka jingim jong u. U Blei u ïohi ïa u kumba u long. Ka leit jia ryngkat ha kawei ka sngi keiñ, katba u dang ïaid lynti, um shym pat la dih buaid ha kata ka sngi, u dang pyngngad bha bad u dang sngewthuh, u dang tip briew bha. Katba u dang ïaid lynti, ka la don ka jingïaseng ïalap, kumne kumba nga ïalap mynta hangne. Bad haba u la ïohsngew ïa kata ka khubor jong ka jingïalap, ba U Blei u long Blei jong ka jingïeit, U Blei u kwah ban kdup bad u kwah ban thaw thymmai, ka la ktah ïa uta u samla. U la pyrkhat ïa lade ba kane ka pyrthei kam lah ban ai jingïeit ïa u. Ym don mano mano ba u lah ban shaniah. Ki paralok ki kylla, kiei kiei baroh, kita kiba hajan eh jong u ki paralok, kita ruh ki kylla. Ka samla jong u ka la shet kylla ïa u. Bad kita ki jingjia ki pynlong ïa u ba un pyrkhat. Bad dei ha kata ka jingïaseng ïalap ba u la ïohsngew ha ka dohnud jong u ba U Jisu u ong, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. Haba lada phi wan ïa ka ban pdiang ïa ka jingïeit jong nga, phin ïa nai shuh ïa ka jingïeit jong kane ka pyrthei. Bad dei hangta u la aiti lut ïa la ka jingim sha U Jisu. U la wan ban pyndem rit ïa lade haba u nongïalap u la khot sha ka jingkylla kaba mut. Bad ngan sa ailad ïa phi ruh shibit ba phin wan sha khmat ban ai ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut ban plie ïa la ka dohnud ban pdiang ïa U Jisu ïa ka jingïeit jong u. Bad haba la khot sha khmat kumta, uta u samla u la wan ban pyndem rit ïa lade, u la wan ban aiti ïa la ka jong ka jingim. Hadien ba u la mih nangta, la dep ban ïa pynlong jingduwai, la dep ban ïa syllok ïa uta u samla, u la mih na kata ka jingïaseng. U leit phai sha ïing, u kynud ïa kawei ka jingrwai. Ba kata ka jingrwai kaba u kynud naduh nangta na jaka long jingïaseng haduh ban da la poi sha ïing. Ba kata ka jingrwai kaba u rwai ka long, jingïeit U Jisu Trai ïa nga. Ha diengphna shyrkhei ban shah, ban siewspah ka mynsiem jong nga. Ym don ba lah ban ong. Haba u rwai ïa ka chorus, jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit U Jisu Trai ïa nga, ym don ba lah ban ong. U jaw u mat artat artat. Map A Blei ïa nga. Nga wan phai sha me. Ynda la poi sha ïing, kiba ha ïing ki ong, balei hep me rwai shi rwai kata ka jingrwai. Kiba ha ïing kiba sem ki hynmen ki para ki ong hep, balei me rwai shi rwai ïa kata ka jingrwai. Jingïeit jong u bym lah ban ong. U jaw u mat marwei marwei bad u ong, nga la mad ïa ka jingïeit ka jong U Jisu ka dohnud jong nga. Bad nga la shem ba pleng dei tang U Jisu u bym ju kylla. U dang ïeit ïa nga kumne kumba nga long. Don na pdeng jong phi ko ki para bangeit, ko ki paralok ba ïeit, ba ka pyrthei phi mad ïa ka jingkthang, phi mad ïa ka jingjaw ummat, ïa ka jingpait ka dohnud. Shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut kane ka sngi. Plie ïa la ka dohnud ban ong, ko Jisu, nga donkam ïa me ha ka jingim jong nga. Nangta ka jingshisha kaba ar ka long ba U Jisu u long ujuh, um ju kylla ha ka bor jong u. Um ju kylla ha ka bor jong u. Haba ngi pule ïa ka gospel ka jong u Mathaios 28 lynnong dkhot ba 18. U Jisu te u da wan, u la kren ha ki, u da ong, la ai ha nga ka bor baroh ha bneng bad ha ka khyndew. Bad kata ka bor kaba U Blei u la ai kam ju kylla. Bad une U Jisu uba don bor u long ujuh haduh mynta ha kane ka khyllipmat kaba ngi ïa don hangne. U don ïa ka bor kaba phylla. Nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ïa kawei ka jingjia. La ngi phai sha ka gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 2. Ngi pule hangto ïa ka jingpynkhiah ïa u briew ba pang ïap shiliang. La ïathuh ïa ngi ba ynda haba U Jisu u la don ha Kapernaum, baroh baroh ki la ïatip ba u don ha kata ka ïing. Bad kiba bun ki la ïalang, ong ka Baibl, katba ym ngiam jaka shuh, em wat haduh ha jingkhang. Bad U Jisu u la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki la ïa wallam ïa uwei uba pang ïap shiliang, ïa uba ki ïa bah saw ngut. Em shym la ïathuh ïa ngi la katno snem une u briew u la pang ïap shiliang. Hynrei kaba ngi tip ka long, um lah shuh ban ïaid da lade, um lah ban ïeng. La shu thiah hangta ka jingthiah. Saw ngut ki briew ki la ïa wallam ïa uta uba pang ïap shiliang, ba U Jisu un ïoh ban pynkhiah noh ïa u. Pynban ynda haba la poi hangta, la shem ba ym ïoh jaka ban rung shata shapoh, la khapngiah ka kamra da ka jingdon jong u paidbah hangta. Kita ki saw ngut ki la thrang palat ba U Jisu un pynkhiah ïa uta uba pang ïap shiliang. Ka long ka jingjia kaba phylla kaba ngim sngew lah ban mutdur. Ki la ïa kiew hajrong jong kata ka tnum. Bad ki la ïa leit ïa ka jingsop jong kata ka tnum. Ki la shu pynhiar da u tyllai ïa uta uba pang ïap shiliang ha ka jaka kaba U Jisu u don nangtei nalor tnum. Bad ynda haba ki la ïa pynhiar kumta, ka Baibl ka ong, bad haba U Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, ko khun, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Bad nangta ha ka dkhot kaba 11 u ong, hynrei nga ong, to ïeng joit, rah noh ïa la ka jingthiah bad leit noh sha la ïing. Ar tylli kiei kiei ki jingshisha. U Jisu u don ka bor ban map ïa ki pop. Ko khun, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Lehse ym ju kham don mano mano ban kam khun ïa u. Lait noh na i mei i pa. Pang ïap shiliang. La ha ka jingduh jingkyrmen ban ïoh khiah pat nangta. Hynrei ka long kaba sngewtynnat ba u la ïohsngew ïa ka sur kaba na U Jisu, ko khun, la map noh ïa ki pop jong me. Bad ha ka dkhot kaba 10, hynrei ba phin da ïoh tip ba U Khun u briew u don ka bor ha ka khyndew ban map ïa ki pop. U long u juh une U Jisu uba don ka bor ban map ïa ki pop. U dei ruh u juh uba nga ïalap ha kane ka sngi, uban map ïa ki pop ki jong phi, ko ki lok ba ïeit. Bad kaba ar kaba ngi ïohi kane ka jingjia ka long, u don ruh ïa ka bor ban pynkhiah. Ka bor ka jong u ka long kajuh. U la ong ha uta uba pang ïap shiliang, ïeng joit, rah noh ïa la ka jingthiah bad leit noh sha la ïing. Bad kumta kumta hi uta ba pang ïap shiliang u la ïeng. Ka Baibl ka ong te kumne kumne ruh u la ïeng. Bad u la rah noh ïa kata ka jingthiah. U la mih noh de na khmat jong ki baroh, katba ki la ïakyndit baroh kiba la ïadon hangta. Bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki da ong, mynno mynno ngim ju ïohi kat kane. Balei ngin sngewphylla ïa kata? Bad ha kane ka step, ha kane ka sngi nga mut ban ong, une U Jisu u long u juh te lok ba ïeit. U don ka bor ban map ïa ki pop. U don ka bor ban pynkhiah ïa ki jingpang ki jingshitom kiba don ha phi. Ka lah ban long ba phi pang, ym dei eh ka jingpang ha ka met. Ka lah ban long phi don ïa ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat. Ka lah ban long ba phi khuslai, phi jynjar, phi kordit. Ka lah ban long ka jingpang ha ka mynsiem ka jong phi. Ba ha kane ka sngi lada phi ïashem bad U Jisu, ha kane ka sngi lada phi rai bad kut jingmut ban pdiang ïa U Jisu, ban ai jaka ïa u ha ka dohnud, une U Jisu bym ju kylla un thaw thymmai ïa ka jingim jong phi. Na ka jinglong pop sha ka burom ka jong U Blei un thaw thymmai ïa phi. Na ka jingpang, na ka jingkhrew un thaw thymmai, phin long kiba la ïoh mad ïa ka jingkhiah la ka met bad ka mynsiem. Ka jingshisha kaba lai, U Jisu u bym ju kylla, um ju kylla ruh ha ki kular ki jong u. Ha ka Baibl ngin shem shibun bah ki jingkular ki jong U Blei. Lai tylli lyngkot eh nga don ban kdew kumne. U kular ïa ka jingdon ryngkat lem jong u. Un ym ïeh noh, hynrei u kular ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. He promised. U kular te ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. Haba ngi pule na u Mathaios 18:20, kito ki kyntien kiba ong, ha khmih ruh nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Phi lah ban ong Bah Wahlang, haba U Jisu u kular ïa ka jingdon ryngkat jong u, balei pat ki don ki por kiba nga miss ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei, nga duh noh ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei? Bun bun sien nga mad ïa ka jingtmang, ïa ka jingkynjah, nga mad ïa ka jingsngew thylli, ka jingsngew suda. Ngam shym la ïohsngew ïa ka jingdon jong U Blei ka jingim jong nga. Ka daw ka long namar ba phi leh pop. Bad haba phi leh pop, phi duh noh ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Ba dei namar kata ka daw phi hap ban phai sha U Blei, phi hap ban pyndem ïa lade ban ïoh ïa ka jingmap ka jong U Blei. Ba dei hangta phin mad ïa ka jingdon ka jong U Blei sa shisien pat ha ka jingim jong phi. Nangta kaba ar ka long ba une u juh, U Jisu bym ju kylla. Um ju kylla ha ka jingkular ka jong u, kaba u la kular bad ong, ngan wan pat. Na u Ïoannis ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 3. U ong, ngan leit noh sha la u Kpa ban khreh ka jaka ïa phi. Bad ynda ba nga la dep, ngan wan pat, u ong. Ngan wan sa shisien ban shimti ïa phi sha lade hi. U kular ïa ka jingwan kaba arsien. Bad bunsien nga ju ong ba haba ngi ïarakhe ïa ka Christmas man la u snem, haba ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong u Jisu man la u snem, wat nym klet ba ka Christmas ka pynkynmaw ruh ïa ngi ïa ka jingkular ba u Jisu un wan pat sa shisien. Un wan ïa ka ban shaw noh ïa la ki jong ki riewkhuid ki jong u. Ba ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato ngi la pynkhreh ne em na ka bynta ba u Jisu un wan shaw pat ïa nga bad ïa phi? Bad kaba kham khraw, kaba kham kyrpang, bad kaba kham sngewkmen eh, kaba ngi ainguh eh ïa U Blei ka long kane. He promised. U kular te ban ai ha nga bad ha phi ïa ka jingim kaba bymjukut. Kata ka dei ka jingkular kaba khraw. Ha u Ïoannis 3:16 u ong ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei u kular u ong un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad kine ki kular ki jong u Jisu ki long ki bym ju kylla. Phi lah ban pdiang ïa kine ki jingkular ha ka jingim ka jong phi. Ba ha kane ka sngi lada phi pyndem ïa lade, ha kane ka sngi lada phi shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut, ban ong, Jisu, nga wan sha me, me kular ban ai ha nga ïa ka jingim bymjukut. Hooid, nga wan sha me Trai. Ai ha nga ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad phin mih na kane ka jingïaseng ryngkat bad ka jingkmen, ryngkat ka jinglaitluid ka mynsiem, ba phi ïoh ban mad ïa ka jingkmen jong ka jingim kaba bymjukut. U Blei un kyrkhu ba ngi lah ban phai sha u. U Blei un kyrkhu ba ngi lah ban ai ïa ka dohnud jong ngi sha u. U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi lah ban shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut ha kane ka sngi. Ban ong, hooid, baroh shi kato nga ïaid ha kane ka pyrthei, ka pyrthei kaba mih shngaiñ, kaba mih thikna, kaba dap da ki jingkylla suda. Nga la shem ïa ka jingkylla jong ki briew, nga la kthang ka mynsiem. Don na pdeng jong phi ki samla shynrang, samla kynthei, phi mad ïa kata ba ki paralok jong phi ki kylla. Phi la shem ïa ka jingkthang ha ka mynsiem. Phim lah ban buh ïa ka jingshaniah hangno hangno. Ba lada phi aiti lut ïa ka jingïeit jong phi kumba phi ai sha u samla ne ka samla, ba lada phi ai ïa ka jingïeit jong phi sha U Blei kumba phi ai ïa ki para briew, un pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid jong u. Bad kane ka sngi, kane ka sngi kaba phin shim ïa ka rai ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu namar kata ba ngi lah ban wan sha u. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, to ngin dem ki khlieh bad khapbrip ki khmat. Wat nym peit sha nga bad wat nym peit shano shano. Dem jar jar, khapbrip ki khmat. Shuwa ba ngan duwai, nga kwah ban ai lad ïa phi khyndiat ba phin ai ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut. Phin puson ha la ka jong ka mynsiem ka jong phi. Phi ïohi ïa lade hangno phi don, kumno phi long, ha kaba ïadei bad ka jinglong jingim ba kynja mynsiem. Hooid, ha kaba ïadei bad ka met biang na dong sha dong, ha ka jingïadei bad ka jingim ba kynja doh ka biang, kam don jingduna. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jingim ba kynja mynsiem, hangno phi don? U Blei u ïohi ïa phi bad u ïeit ïa phi. U ong, ko khun, nga kwah ban rung ha ka dohnud jong phi. Nga ïohi ki jingeh, nga ïohi ki jingjynjar, nga ïohi ki jingkthang mynsiem, nga ïohi ki jingpait dohnud jong phi. Nga ïohi ba phim don jingsuk ha ka mynsiem jong phi. Plie ïa la ka dohnud, ngan rung hapoh jong phi. U Blei u ong, nga ïohi ka ïing ka sem jong phi ruh ba ka kynrum kynram. Nga ïohi ba ka ïing ka sem jong phi ka dap da ka jingeh, da ka jingïam bad da ka jingpait dohnud. Nga kwah ban wan na ka ïing ka sem jong phi ban thaw thymmai ka ïing ka sem. Hangno hangno ba phi don, duwai jar jar bad ong ko Trai, ale rung ha ka dohnud jong nga. Nga plie ïa la ka dohnud. Wan ha ka jingim jong nga Trai. Ba lada phi kloi ban leh kumta, kum ka dak ba phi ong ko Bah Wahlang duwai lem na ka bynta jong nga. Katba phi dang dem ki khlieh, phi dang khaprip ki khmat, shu rah ka kti ba ngan ithuh bad sa pynhap noh. Hangno hangno ba phi don, U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, dang don shuh. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Ngin duwai. Ai nguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Mem kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Me ïohi ïa ka dohnud bad ïa ka mynsiem jong ngi kumba ka long. Mem long te kum u briew uba ïohi tang ïa ka dur kaba shabar. Hynrei me long U Blei uba ïohi lut bad uba tip lut. Me la kren, me la ktah, me la pynkynduh. Ki mynsiem ba kordor ki rah ïa la ki jong ki kti ban ong nga donkam ïa me ko Jisu. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti, ki bym shym lah ban rah ruh kumjuh. Ïashem kyrpang A Blei ha ka dohnud, ha ka mynsiem ka jong ki. Kam pher kaba kumno ka jingim kaba ki im, kam pher kaei ka jingeh kaba ki ïakynduh, kam pher ka jingïaid lynti kaba ki la dei ban ïaid. Nga duwai ba ha kaba kum kane ka sngi ba ki ai ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut A Blei, ba men rung hapoh jong ki, men thaw thymmai ïa ka jingim, men pynshait bor ruh ïa ki, ba kin aiti lut ïa lade met bad mynsiem ban pyni ïa la ka dohnud, ban ai jaka ïa me U Jisu. Shim ka burom baroh sha lade Pa, ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai kawei ka jingrwai ban pynwai artat ïa kane ka jingïaseng. Kito ki khun samla kiba ïalam ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem, sngewbha wan shane shakhmat ïalam ma phi. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai, Wat kyntait ko Jisu jemnud. Bad katba ngi dang ïa rwai kane ka jingrwai, kito kiba la rah ïa la ki kti bad ki bym shym la rah ruh kumjuh, wat nym lehraiñ, mih na ka jaka kaba phi don. Shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut. Wan shane shakhmat. Ym dei ba phi wan sha u Bah Wahlang, hynrei phi wan shane shakhmat ban ong Trai, ngan leit shakhmat ban kylla kaba mut. Ngan leit ban aiti ïa la ka jingim. Ngan leit ban pdiang ïa U Jisu ba ngan im ka jingim kaba thymmai naduh mynta kane ka sngi. Katba ngi dang ïa rwai kane ka jingrwai kaba 532, mih na ka jaka kaba phi don. Kane ka dei ka sngi Sunday kaba nyngkong jong kane ka snem 2026. Ka long ka lad ïa phi ba phin ïoh ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingim ka jong phi da kaba sdang mynta na kane ka jaka. Ngin ïa ïeng lang, ngin ïa rwai kane ka jingrwai, sa wan kloi kloi. Wat nym pynslem, mih na ka jaka kaba phi don. Wan shane shakhmat, ngin ïoh ban ïa duwai kyrpang bad phi. Ynda la wai kane ka jingïaseng, ngin ïa rwai 532. Jemnud, sngew ka ïap jong nga. Haba me dang khot ïa kiwei, wat kyntait ïa nga. Nga duwai, A Blei, na ka bynta kito kiba me la kren. Nga duwai na ka bynta kito kiba me la ktah bad me la pynkynduh ïa ki. Ïarap ba kin lah ban shim ïa ka rai bad ka jingkut jingmut ban wan sha ka jan ka jingim. Mih noh noh na ka jaka kaba phi don, hangno hangno ba phi don. Kito kiba la rah ïa la ki kti, kibym shym la rah ruh kumjuh, wan shane shakhmat. Wat nym lehraiñ. Mano ba nyngkong, ba long ba nyngkong na pdeng jong phi, wan ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Jisu. Wat rah sha U Blei tang ka kti, hynrei shim ïa ka rai ba dei.